Nakalan tibeneng ke number jingruai lai spa lai pe hunrio. Lai hunrio. Haga kertenguk pa baru kuan baru mensim bakoi. Kajing ai jong utrai jong Yesus Kristus, bat kajing i jong ublay, lambat kajing eslok jong mensim bakoi, kindon rengkat bat pi baro. Kohen men ko para, tungin kubur bangilong kinong pom, kenang ban long gibalakre ban le niam. Ya kijing maya bakoi. Ngapla, hau bleiberan bor baro, barhapi kohen men ko para, bangalale pop shibune, dagi jing perkat pada kiktien, dagi kam pada kijing le klen, daga jing le palat jonga, daga jing le palat jonga. Daga jingle palan pakrau jonga. Na margata ngagar padi ke Maria bakhoin. Kabaya isa kathe suti. Yaki angel berkiru khoin. Badia pi ko henmen ko para. Ban duai nagabenta jonga. Hau trau blay jongi. Ublay beran bor barau ni sendayangi. Ban dalam maap iki pop jongi. Unyalam yangi syaka jing im bom cukun. Amen. Christo is
Jesu Christ, buku lam rolulai, bagian kipo pertai, top yang kajing terpan, tos nyau seneyani, Deitang mami bakun, deitang mami utrai, uai bahat hitang, mami ku Jesu Christ, mami bayai long lei, hajing ya long kawai, baru bensin bakun, hakaburong upah. Do nginya duai. Hakan ikas ngiu try like ya kabar pulai. Ngiwan ban ngu ban dem yo kunran nagabenta katayo balala boroshtayo. Rengkat bat kiwai pat kijing temu ki bengidon. Ha kijing ngut jing perkhat jongi ngin terwalang eki. Rengkat bat kene kajing duai jong kabalang. Kerpange ngi duai kene ka mas bakoi nagabenta i Edwina dekhar i balakhlano lasam posnem mentah bo blai trai kenran badap da kajing isnai un ailem hai ya kajing jathai ka bom jukon ngi duairu nagabenta ki weiru ki khon jong ka balang ki balakhlano i Noel dahar badi sumar Matilda basa oblay try kenran un ailem ya kajing isnai kajing ueki pekin yo syong yo sa rengkat lang batu ngi duairo kan igasngi nagabenta i aren dikeri ji lakiam iban saken mau igasing kha jungi ha ka pratarik pengi duai karpangi indo matagasngi rengkat lang ya kikimi kikpa kijongi oblay try kenran nang kerhu kerdoi ki nang bakinang la penhe pensan baha ya ini kun jongki ko blay try kenran name ngila yo ya kajing penem bat kajing long ting kun tu ai laki kun bala jin bada ka banget how chris kin dawa ya kajing light duit pasisya bat kajing yo pateng bom jukon ni pan ya kani do trajing Yesus Kristus kun jong me ubay emmer beseng sarang kat bat me ha kajing long ka way jong mensim bakoy way ublay junom la junom Amen. Ablay try kenran kerkhui kini ki khon ki ti jong me ki ban sepen bana ki ti jong me ai ba ki bana pasisya ki ti jong me pom ki ti jong me dan kat lambat ki ha ka nyen chitor ki jong ki jing much perkhat jong ki ba ha ka jing bana jong ki ti jong i pa ne ki ka jing kerkhu ki jong me pa khon ma si Kajing pule naka kitab u Ezekiel no ithul pa. Utrai uang kumni. Yapi ku khon ubriu ngalapelong unong aphira ya kaying Israel. Kat haba piyok sngo ya kaktin na kasentur jonga pin sa pentip haki ya kajing maham nanga. Lada nga ong hau riu sniu, ko riu sniu. Dasisya pin sayap ban mapi pim kren ban maham yau riu sniu baun pen kela ya kerukom im jong u
Uta urius niu un sayam hakapop jong u. Henry ngantai pop yapi na kebenta kejingyap jong u. Henry ladapi maham ya urius niu ba un penkela ya kerukom im jong u. Ban umtre ban penkela ya kerukom im jong u un sayap hakapop jong u. Henry pi pat la pelaj im yala kejing im. Kaktin utrai. Yes, Yahoo, Yahweh. Kesam kendai pusan nak linti beneng ke nomor jingruai nyau spa pra pawai. Nyau pra iwai. Kedkon iwai ar nriu nyau bat pra kendai. Tuan mani yu trai unong tau sim jongi ali tu ngin risa ngin yak men ha u trai ya u ngin twai ya ro u mau siang nong benin ngin let ngin twai ai ngô bat ken u da kisa Tuan mani yu trai unong tau sim jongi turung ngin yamani ngin nem krup ya u trai hat maru trai ken ra unong tau ngin nem ngon u day u sim jongi bat magi kirayo Tuan mani yu trai unong tau sim jongi kasuru trai ken ra pen yos ngel maka ong shash kor kik tin jonga ba pen ha ba pen su don ud wat pen eshu kum hendai harisya Tuan mani yu trai unong tau sim jongi kik paten men jong pi hamasa meriba percaya nga utrai kia yeng man yale wat lagi layo i kikamba pangale Tuan mani yu trai unong tau sim jongi Kajing pule nak shite Paulus bukoy shaki Kristan harom. Ko para wat kit ram ay hano. Lek tang bani e mark liang naba utau ubi e yala upara brew ula pendep ya kaan. Ya ki hukum pin om klim pin om penyap pin om tok pin om ikwa thala bat ya kanu kawai pat ku hukum lakan thup lang ha kadi kajing om pin e yala upara brew kumba yala dehi kajing e kam jule snew yala upara brew namar kata kajing e kelong kajing pendep ya kaay kaktin jong utray Yes, Yahoo, Yahweh.
esok ya kepertai haladi Badulah penkamti ya kekubor jong kecing penyasuk hangi Alleluia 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 Utrai udan ringkat bat pi Kajing pule naga gospel bakoi kat kum Matthews. Kaburam kami kutran. Ha kata kapor uji sulaong halaki senran. Lada uhenmen upara jong pi ulek bemdei ya pi tu lej bat sneng yu. Henrei tu lek jar-jar tang parama pi. Lada usha ashkor ya pi pilapan bahaya la uhenmen upara. Henrei lada tre ngap ya pi tu yalam uwei ni arngut ki breu lembat pi. Bakumta kat ya ka pikran en kershan da ka sabut jong ki ar ni laingut ki saki Henry la da tre ban ngap yaki ti yathu ya ka kambaro ha ka balang balada tre ban ngap wat ya ka balang ru tu unlong hapi kumu gentle bar unong lum khajana shisha nga ong hapi kat ya ka pinte ha ka perthai lala te haru habneng kat ya ka pin lau ha ka perthai lala lauru habneng ru sakaniru ngaong hapi lada arngut na pi ki hab jingmut lang ha ka ni ka perthai naga banta kanu ka bakipan te en sa ai haki dauk pa jonga ubah habneng Nabakat haba ar ni laingut kia don lang haka kerteng jonga nga don ringkat batki. Ka gospel jong utrai. Kajian roh ini Kristus. Hakum gani kapor, hakum gani khalimat, habangi pai si kaperthai, karpange haka jingedai, bat gani ka khlam. Kibriu gido jingkermen naka jingim ko jongki, I kumbam dan belai syuk. Bat I kumba, u belai, u kuae, bat kibriu, kin yap naka ni ka khlam. Lani, kindu no ialah kejong kejingim nak dau jong ni khlam kijing pule ke bangi osno matakas ngi lightly nak kitab Ezekiel nong itu lupa kalau nong lai pulai kit khat nyu hadok khandai kasih thi jong Paulus ki Kristan harum kalau nong khat lai kit khat pra do sipo bat ke gospel kat ku Matthews kalau nong khat pra kit khat san hadu arpo kidon kijuba ban aingi hakum gani kapor hakum gani khaliman haswa kata kadon gawe ke jingkeli kabangas ngautenat berbor ban keli lade man kapor man ka khalimat ha ka jingim jonga ban ngatharai kini ke jingkeli kedero banong ke jingkeli jongi wei pi wei nakapor ka jingim jongi ka jingkeli kalong balai ublai ulat hau yangi balai ublai ulat hau yangi katkum nakakot niam Katolik ka barit ka jingkeli ka bakhat reu ka jubab ngiyo
ublay ulat hau yangi ban tip ban i ban syakri u ha kan ka perthai bada ka bale kumta ngin yo song suk bat u junom la junom happening ka jubam balai ublay ulat hau yangi ban tip ban i ban syakri u nagabanta ukna nagabanta kibreu kibampat la ban pendan kam ye ka jengmut jeng perkhat jeng ki ye ka jabeng ka jeng ki kane ka jubab imat kala biang ublay ulat hau yangi namar ba ukwa ingi bangin iju ban syak ban tibiu bat kumjuru ban syakriu nagabanta jungi balasan balarang ba karpangai hukum gani kapor hukum gani khlimat kijing jia ke baharu kom ma ka perthai ngatharai ka jingai jungi kadai ban kham nang kandang kham jeliu susu bar ka jubab ka bangi dai ban ai ngatharai kadai ban kham ngam jeliu susu larangi perkhat ha lada ublay urat hau yangi ban tip ban i ban syakri u kamot ba ublay uthau yangi nagabanta yaladihi sisin sngam sisin perkhat kane kawan haka jengmut perkhat jonga marway pleng ublay jongi uday ublay ubakhwan lanot ubakhwan mentoy laka pareng kiong ublay selfish ublay jongi ublay selfish god kabamot bau perkhat yaladi uthau yangi nagabantai ladi ban ngatharai kani kadai kanong rim jong ki babun ki balang kani ka sla perthai hukum kani ka por hukum kani khlimat ki perkhat ba ublay jungi uday ublay ubakhwan mentoy ladi our God is a selfish God ju perkhat ikiwai peleng sim la thau yangi nagabantai ladi uthau yangi penban nagabanta jong uhi henry ngiran kam man kham ngam jeliu susu haka jing edai barkani ka jing puson ya kani ka jing keli hato ublay da shisha uthau yangi nagabanta yaladehi nagabanta jonguhi ni uthau yangi nagabanta jongihi lara yangi lech saka kitab Genesis kalanong ka banang kong garkhat arpon reu kong kumni ublay ulat hau ya ubreu hakadur kadar jong uhi ublay ulat hau ya ubreu lani yangi hakadur kadar jong uhi kani kadai ban pensnau thu susu ingi pleng bo ublay sim lat hau yangi iwei piwei nagabanta jong uhi henriu thauru yang aipi nagabanta yang yi usim ya kedur kadar ka jongu baru aya ka hangi haba kekotniam berit dan kekotniam Katolik ke berit ka ongba ublay ulat hawingi ban tip ban ij ban syakri u kamut ru ban ong ban hikayengi bangidai ban srim ya ublay ngidai ban long kumau namar ulat hawingi hakadur kadar jong uhi bandai tanggata ula airu yangi ya kamensim ke jongu kabamut ba ngilong kiblay ngilong kiblay nakapor ka jingim junging inyo asngaw berbor bahabang ile bahayan uriyano kibreg yang umne sisya ulong kumublay ban nyo asngaw berbor ba kibreg yang yes you are my God kamut ba ngisim ya kajaka jong ublay lani ngisim ya utu jiu bahe lani ubi bahe henry ngisim ya ubi barit ya uji barit ban ladangi kham ngam jeli susu ngin yo sngow ba katkum ka jing hikai jong kapalang katkum ka jing hikai jong kapalang perkum juru Paulus ukwa pan kan ma berboringi bangi ngidei kita ki Kris
ngidai kita ki Christ, another Christ, alter Christus. Paulus ka jing im jung kwa ban pen kan mau berbori lagi jong ki khun ki khti ki jong ki khun ban sim ki jong banong ba kan mau ba pi dei berbor kita ki Christ. Namar balai yang ila thau ka dor kadar jong ublai pat kumju ru ula thau ingi daga jing tip jong daga jing e jong bat daga jing sakri jong yang i wei pi wei. Sakawai ke banta ke banginan kaman pusan na kajing idai pakani kajing keli. Ublay unyai long berbor ublay bakhwan lani our God will always be a selfish God. Lada umsim la thawingi lada umsim la ayangi ya ka mon jong kajing jit lani kajing lai doi. Ngila berbor ban jit Haka keper iden ublay ulabu yaki arnut ki bok la thau adam bat ke im. Ulai ki nadong sedong la penbiang ki nadong sedong ruang begini ki parokhot ki dei ki jen thau ki jong pi dei ki kanrat ki jong ki hanrei kan mau tang ya we beng jong ka jingem phim dei ban ba hanrei Nyo snow bakat kum kajing jia kakitin ke jong ublay nyo snow baki bam yu ublay ula le kum noi ki klempem ula be iki nang keper iden hanrei ni tepan ublay sim la penyap iki namar balai kamon jong kajing jid lane kajing lai duit ban jid ya ka babha bar ka basnew kadon berbor hanga berhapi Kadang berbor hanga berapi. Dena kata kadau ba. Kani ka jing ai jong blay na kabanta jing iway pi way. Kaman banjid. Ka jing lai loy banjid. Kaya rap ban pan snow thu ingi baplayang ublay sim la thau ingi tang na kabanta jong uhi. Rayu thau ro yangi na kabanta jong ihi. Jongi walada ngidei kiblay walada ngidei kumau hanreu aina de ngiro ba ngin sim ngin pediang ya kani kajing kwa kajing thang ba jomu deina kata kadau ngi hapan sengu thu sai kadar wo blay jong udei berbor blay jong kajing sbun ublay jong kajing baha ublay jong kajing i baru blay jong kajing isnei Hakajing pulih ke banang kong na kitab Ezekiel nang itu lupa tulong balai pulai kit khot nyoh du khandai ublay ong yo Ezekiel pidei ban long unong aphira jonga pilong unong aphira jonga ban larangi snap ha ter ye kti mi jong ublay nyos ngoro buwang wa pidei ban long unong pentip jonga Pidei benong unong maham jonga. Ngis ngau thu iktin aphira. Kabamod ayu aphira. Haki yang kisam jongi. Haki school ki jongi. Haki office baper. Ngin don berbor kinong abgid ngiyong. Lane ki chokidar. Lane kita kinong ab iki jingkang ki jongi. Berkini kibreu kidai benong berbor kibakit klik ke bajia haka yang kasam jongi lane ha ka office lane ki school ki jongi namar balai ngilabu iki bikin long kinong aphira ban aphira ke yang kasam golong basuk hado kata-kata hanrei ublay wong yo Ezekiel long itu lupa kan mau bapidai unong aphira jong kemensian ban aphira iki yang kisam jungi kalong basuk ado kata-kata hanrei ban aphira ia kamen sim jong ki weipat ia kamen sim la jong kalong ke bajenjar hado kata-kata dena kata-kata ngini pusan biang kendian hajrong kita ki lightly ki jingmut ki pangelayok bau bleu la thau yangi ban tibiu ban eju ban syakriu ladaka wei ni ki daw ke bahakmat
bu bleu la thau yengi kalong ban tip yu kamut ba ngahap ban tip nengkong yu bat ka jing tip ka ba ngatip yu kam dei ban long ka jing tip ka ba malung mala henre ka jing tip ka ba janai real knowledge ka jing tip ka ba janai ka penlong yang abe de pi piwei bangin long siteli bat ukres siteli baru blay siteli baru ukres one with him lani ni haban long kiwei pat ki kres hakajaka jumu dei hadin kani bau blay ula thong yang abe de piwei bangin long kinong pentip ki jongu ha kiwei pat ukwa bangin long kinong pentip jongu nongkong ya uhi kabar bangidei ki jongu bat kabalai ngidei ma uhi ukwa ru yangi bangin pentip bangim dei ban le pop bat ba kiweru kim dei ban le pop ya kan ingi sakhi nagajing pule ka ban kong hagajing pule ka bar nagachi jongu Paulus ki Kristan harom galong halai ki khot pra do sipo kapan kan mawingi ya ka daw ba ar ba ubulay lo thao yangi ban iyu namar ba ubulay ulong ka jingi ya kan ingin lap nagachi jongu Yohanes nagapos ka por u ya lap yangi ya thu yangi ba ubulay ulong ka jingi ni long ka jingi jong ubulay lada ubulay ulong ka jingi ni long ka jingi jong ubulay ubulay ulong ka jingi da ka jingi yu la thao yangi ba lo thao yangi ban pen mando ya ka jingi jong u hangi dei ne kani ka daw bangi hap ban i dei na ta ka daw ngi yo sngaw ka jing pule ka ba bo Paulus wong ban i ka dei ka ram ka bangi hap ban kit silenter ka jing em jung ban i ka dei ka hukum ka bakrau do kata-kata ka bo blay ulai naga benta jonga ba jompi dei na kata ka daw bam ukwa berboringi upenkan ma berboringi ban pen i berboring ni ka jingi ja ka jingim jongi wat hadu banda IT no ya la ka jingim naga benta jongka namar bangi i ni IT wat ya la ka jong ka jingim jongi ya kan ingin syam war ka jingim jong Maximilian Kolbe ba khoi utau ba i udai ublai namar ba ublai ulong ka jingi baru i ublay ulat hawengi namar bau ijengi naga bentai la dia ulat hawengi bat kumjuru ulat hawengi naga benta jongi hi namar shim sho ya kajing i ka bau ulat hawengi hakajing pule ka balai naga gospel kat kum Matius kelong ka ba khat prai git khot khat san do arpo nios ngo ya ka daw ka balai bau blay ulat hawengi ban syakriyo namar ba ula syakri nengkong yangi lengba ka jingwan longdo jung musik ni ka sla perthai ka kam thau jing thau lani habangi le ei kamut ni syakri ya kita ki bangi thau lani ya kita ki bangi le ei ban pen bahai ladi ni haban sya mai sya sneng sya krau barhabun ki khap ni haban kelalong syakri barbor yakiway te namar kata tungin long gi bakloy ban sya sneng bat ban yarap pen sneng lem yakiway kum gaway ni kilat ban syakri ya ublay ban le ya ka kamu ublay ubala syakri yangi bat ban yarap yakiway bakin long gi bakloy ban syakri yakiway daga bas ngap ya ka jing sneng jing krau jungki haga gospel ngin yo snow don lai jai terukom sneng nengkong do sneng ma pramarwe kabar yarap yalam arngut laingut ban le sneng ikiwei kabalai lada kim sngap ya thu ha kabalang kini kidi girukom ban sneng ya ki para breu ban sneng ki perlok perjor ki jongi kabak haddo pan ngi sngaw ba ka ktin ki jong blai gong lada kim sngap ya kabalang ru ai kin long ki gentle lani kinong krong khajna kinong lum khajna kawai ke benta le si ka bangim sim la perkhat
haka jinge dai bat kini ki lightly kerkom sneng kabangim sem lepoi berkat kabangim sem kan mau le si klempap ublai udon habu ong udon haka jing mun jing berkat jungu habu ong kini ki lightly kerkom sneng rengkat bakini ki lightly kerkom sneng ublai upan kan mau yengi haswa ba pindah sneng yano duai shwai ladi duai ru yau tau ba pimut ban sneng ban dei tang kata ndala poi ka caka lanin ndala poi ta ka inga sam ha ka ba pin sneng yeki ya duai langru ya slok langru dei na kata ka jing duai shwa ban sneng yeki para breu ka jing duai ha ka por ba sneng yeki para breu ba ka jing duai hadin ba sneng yeki para breu kalong kebadan kam ado kata-kata nang ba lesi kajing sneng jongi kan long kam ha kajing im jongki pat kum juru kan yarap yengi ba mangiru nginang la susu ban le bah ya kani ka bentah balai ngi sneng namar ngitip namar ngi bat namar bangi syakri tangu batip sisya yengi usneng yengi tangu ba i sisya yengi usneng yengi ban sneng kadai ka kam syakri kadai ka hukum ka bau blai ula yengi kum mangiyo snow na kakin ka jung blai dei na kata kadau ngi sneng namar bangyo i ya ka jing baha tan rai jong pi hadin bau blai ula thawi ki baro ula ong baki long ki baha sudah ya kan ingin lap na ke kitab Genesis kalong banangkong berkhot lai puwai dei na kata kadau ba yangi la thau rangkat bat kajing baha sudah ndon ga ke basniu hangi ka baha sudah dei na kata kadau ha kajing im jungi ni persang ban penbaik ikiwei namar bangitip mencuwa ki bai ban ni idon kam ban penbaik biang yeki kumba kila baik sisin kesni. Dai nak kata kadau ban penbaik je ladi ni yaki wei kadai kejing don kam dai kejing kuat. Larangi kuat ban penbaik je ladi lani ban penbaik yaki wei ngatharai kanom long kam dalai liru. Henry larangi snau don kam ubasya sneng usnau don kam ban sya sneng ban penbaik je kejingim ban ubas sneng ru usngau don kam ban sneng kabamur klempep kan long kam ngidei ki babaha ngimdei ban kelet ya kata ngisniu ha kalenti jong jingim jongi ban ngidei ban pen kelang biang ya kajing baha bang ngidei ki babaha we are very good we became bad we need to be good again tongine duai hau blai uba tip uba ing uba syakri yengi bun kerku yengi wei pi wei bangin tip janayu ngin e tiknayu bat ngin syakri bahayu leng ba kajing tip kajing i bat kajing syakri bahayu ngin la ruban syakri yaladi bat kum juru iwei ya iwei pat en yero ya Yesus Kristus amen. Tungin yang mentah ban plai ke jingai ke jongi. Na kalen ti benang ke number jing ruai lai spa Henry Paway. Lai Henry Iway. Nangeng hublay ukpadon bor nong thao ka bneng mat ka kendau nangeng ukon marway jong utrai jong i uji su Christ lapun
ya u da u men sin la kha na mari thei soti la sha le ben sha sa na Madla shayab namar jomi Hasgi balai ulami pan Hadim kata ukil syabneng Ushong haka kamon ukpa Unwan patpan bisa yangi Nange hau mensim makut Habalang katole bakut Hajing mapot hajing mipat Had hajing in kabong cukup Amen Tungin ya kerpad ya ublayu kpa jongi ubalakot yangi banyalong kawai kaying kasam batu Kecubat trong pi kalong ni kerpat ya me ko try. ni kerpad ya me kutrai Nak bentang pa bakoj bishop bat ki rew nam trong ka paris trong ni to ai body ki bakin la ban pen priang ya ka ten ublay hangi ki pat rew ngai. Ni kerpat ya me ko try. ni kerpad ya me kutrai Ni duai nak bentar ka yang ka sem jongi I wei pe wei ba ublay don rengkat bat ni un pelai yang ina kino ki jing e bat ka ni ka kram ka ne tang shipor kan long tang ka jing tenjo hangi kinong pop. Ni kerpat ya me ko try. ni kerpad ya me kutrai Ai ka jing suk ya ki yeng ki sem ki ba shem jenjar bat ki ba kuslai dei tang ba me ko try bala ban palla ya ki bat ai jing tengen ya ki ba pang ba stom ba sai da ka snam ba kordor pa jong me ni kerpat ya me ko try ni kerpad ya me kutrai ni duai ru na ka benta ki kon samla ki bala ya sakma ba ublen pen I ya ka lenti ba bha ba ki la ban wan phai biang sha ka jing im ba bha ni kerpat ya me ko try ni kerpad ya me kutrai Nak banta ki rew duk ha ka pertai berok away but ha ki tain jongi ki bala ban pen ki bamla ban yo priang ya ka jing isen e bat ka jing ngai baskem jong utrai ni kerpat ya me ko try ni kerpad ya me kutrai ni terwa hau penran ya ki mensim balaklat no baro kerpange ki balaklat nagadao jong ni ka klam ki bahing ki bahasam jongiro da si kila bandon ni terwai ki hakun ra da ka por ni terwaro iki weipat ki bala yap bala khlano na ka sla perthai na ka dau jong ki weipat ki jingpang na ka bentai noel dahar sumar matilda pasa berkunjuru I Edwina kham blai try kan ran unailam haki ya kajing disney bat kajing jat hai bom cukur kajika shomne rengkat batu ni duairo na kabenta ki khun jong ka balang ki bakan mau ka sngi kha jong ki kini ki sngi ki bala leno pare kini ki sngi ki batangwan kerpange yai aren dikeri ji lakiang blai try kan radun kurkhu kerdoi bainang he inang sanirat ha kajing tibreu kajing tiblai ni kerpat ya me ko try ni pan ni kini baro lengbau kres utrai jongi na kalen tibneng ke nomor jingruai lai spa pra pewar lai pra ar
soba đập đo đặt trong cả chính ý cho nghi Shem cô trai Shem yaki nghi ai ti lượt ya la đi Shem cô trai Shem yaki hak ti trong ni nghi ai ti terjub wanya uding ike dat trong cả chính ý cho nghi terjub wanya uding ike dat trong cả chính ý cho nghi Shem cô trai Shem yaki nghi ai ti lượt ya la đi Shem cô trai Shem yaki hak ti trong ni nghi ai ti Sob la sao na uding bang iken Naka jing kermen cho nghi Sob la sao na uding bang iken Naka jing kermen cho nghi Shem cô trai Shem yaki nghi ai ti lượt ya la đi Shem cô trai Shem yaki hak ti trong ni nghi ai ti chính ai mua bagi ya no menta đặt trong cả chính ya tư lý chính ai mua bagi ya no menta đặt trong cả chính ya tư lý Shem cô trai Shem yaki nghi ai ti lượt ya la đi Shem cô trai Shem yaki hak ti trong ni nghi ai ti To duai ko para bagajing kenya jonga bajong phi kan long ga bapdiang hon hau blay ukpa badan bor baro Tuhan yang menjadinya lagi jauhi, nak kita biara kurang percaya jauh, sejumlah toh yang iman dalam kumpul jauh berawai. ko blay melong katan rai jong gajing riu blay bat jong gajing suk tu ai badak bayok benta hok hakani gajing kenya ngin terwa kangu kadem kabadai ya kaburam sim jong mi dau Chris utrai jong im Amin. utrai udon ringkat bat pi Ringkat berbiru, tu genci welaki do nut hidup di syautra, tu ngin ya ingu ya utrai ublay jong im kasomok berkedai. Kok pa badan bor baro bat ko blay bom jukut ka syong hok bangin aingu yami man ka por ban man ka jaka dau try jeng Yesus Christ u Christ ula isnay kata kata iki pop jongi baru la jid ban wan long breu na kabenta jongi way pi way leng ba ka po ka thei soti da ka ba sha shitom hakading na ula pelai jengi na ka jing yap bom jukun bada ka ba mi pad ni ka ba yap ulai hangi ya ka jing im ka ba ne junam te namar kata lembat ki kenuhan angel lembat ki panj ba beneng baro ngipen benai ke buram jong me da ka bayai wai Ubakhoy, ubakhoy,
kipai neng perhai sawada kaburam jome Hosanna Hosanna Torwayu blai shatrom Hosanna yu blai juno Enyaro yu bawan Hakak teng utrai Neng perthai sawada kaburom jome Hosanna Hosanna Torwayu blai shatrom Hosanna yu blai juno Dashisha milong uba kuit kutrai bat kadai hok ba baro tiba mela thau kin ro yemi namar baling bau kun jong mi utrai jing Jesus Christ daga bor ba jing trei jong mensim ba khoi mi ai jing imban me pen khuit pen gentang ki baro ban mem ju sange ban lum halari lau pai nang ban ado ba mi hado ba sep kasngi endop terwai ka kenya ka kriam ba khoi sya ka kerteng jong mi namar kata ko try ngikar pardit yami barau ju mensim men sngo baha ban pen khuwa jing ki jenai ki bangilawan ra ban dup pen kentang yeki bakin dup kelalong kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres ubala hukum yangi ban pen menta yakini kijing maya namar muhi hakamid hakabalai tino ayu ula shim yo kupu bad ka baingu yami ula duai kerku ula kedia baru ayu halaki senran wong to shim batu bam nakani pi baro namar kani kalong ka medjonga yakaba naiti nakabenta jongpi Hakaju karu kamman dalalaya bam ula shimye ka khuri bad ka bai ngu ula dwai karku barulai ka halaki sunran wong to shim batu di nakani pi baro namar kani galong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut yakaban pen mi nakabanta jong ki bat jong ki babun yakaban ma bi ki pop tu le yakani ban ken mau yanga ka jing maya jong ka jingai kata simbangi bam dune ukpu bad ngidi nakane kakuri ngipen benaka jing yap jong ni putra tadhadu namar kata ku try kat bangi penbentai ka jing sya shitom ba pelai im jong khun jong mi ya ka jing mi pat badon burom jong u ba ka jing kiu jong u sya pedeng baru kat bangi ap khmi lenti ya ka jing wan biang jong u ngi terwas ngau hame ya ka ni ka jing kenya ka ba khuat bat ka ba im ngi kar pat ya mi tu pet ya ka jing terwa kenya jong ka balang jong mi batu kubur yo jin kenya ba ka jing yap jong u mela mon ban penya sup yang ngi bat mehi tu ai ba mangi kiban besar gamet bekas nam jong khun jong mi bari kiban pendap do mensim ba khu jong ngin kelalong kawai kamen sim how Chris tu un penjana yangi ban long ka jing terwa bom jukut hami
Nang bangindup yo ya kanong pateng lembat kibela jid jong mi. Kerpang ay rengkat ber ka Maria Theisti bakhuy ka kami jong glay. Lembat ki apostol bakhuy. U Joseph bakhuy u kurim jongka. Bat ki martir bakrao buram. Ka Theresia bakhuy. U Yohanes biani bakhuy. U Paulus bakhuy. U Yohanes Paulus baar bakhuy. Ka Faustina bakhuy. Rengkat ber kiru khuy baro. Haki bang isyania. Ban yo jingerap naga jinge sait lem baklem kut jongki hakmat jongmi. Ngi karpat ko try to ai bo new jin knya jing pen yesuk jongi un pen roy ka suka sign ber ka jing pen em nya ka parthai baro ka wei to snow bahaban pen scam ha ka jing ngai ber ka jing yi ya ka balang pilgrim hang ne hasla parthai rengka beru shakri jongmi u Francis u pa bo khu jongi baru Victor u bishop jongi ka kanhun ki bishop ki lengdo baro baru pai baro yaw ba mena penlong u jongmi to snow to snap igi jing duai jong ani ka yeng ka sam ka ba mela khat ban yelum lang hakmat jong ok pa be isbun haka jing isnei jong me to lum lang halade igi khun jong me baro ki bala sapriang hasatla ka parthai ya gen men ki para jong isun rang berkan thai ki bala khlat no bari ki to baro ki bala pen sngo bhai me shuwa bakin khlat na ka ni ka jingem to pdiang iki daka jing i chaka hima jong me hang tangi kermen bandon bangin ye hunlang daka buram jong me dau kris utrai jongi dau ba me the sei haka parthai baro ya ki jing bahang dau lambat u bat hau kan long hamiu blayuk pa badan bor haga jingelong ka wei jong mensim bakoi baro ko puram bar ka jingero junam la junam amen kumbala hukum yang i dau nong penem bat kumbala hikai ngi dakak tin blai ngi non banduai kok pa jongi ubah peneng kan long ga bakoi ka kateng jong me kan wan ke hima jong me kan long ke mon jong me haka kendo kumbah peneng tuai ngi menta ka jen bam jongi ka bahala kasngi pato mab yangi yakirang kang jongi kumbang ngi mab iki pada sniu yangi bat wat jalam yangi syaka jing penshoy and rate of pelai yangi na ka basniu to pelai yangi ngi kerpat ko try ni jing sniu baro haka jing sbun jong me tuai jing suk jing sai ni sngi jongi nang pada kejing irap kejing isnei jong me ngin light berbon naga pop ban ngin yo jing eta ni kejing jenjar baro kat bangin nangap kemilenti ya kejing kermen bakhuit ban kejing wanpan jong nong pen em jongi uji sukres Namar jong me kalong lima jong me kabor purom jong ma jong utrai Jesu Christ meu belong haki apostol jong me kejing suk ngai happy kejing suk jonga nga ai happy wat beji ki pop jungi henre ga jingej jong ka balang jong me bar ka jing sbun jong me tu ai ha ka ye ka jing suk bar ka jing itli ka wei kat kum ka mon jong me meu ba em bar basensya junom la junom amen ka jing suk utrai kandon berbor ringkat bat phi dong ini terwai kata ka jing suk iwei highway pat
hak mi ukolang rot jong uglay hak mi balakit noi ki pop jong ke perthei sukitoi ki balakot syaka jing khawai jong ukon langrot go gatra nam som hok raise your hand mensi jong kan sakia Nakalen tibneng ke nomor jingruai ar spa khalai ar iwei lai Nakalen tibneng kasla kebalai pra lai pra ka komunion mensim ko jisu jonga ngangis kem bamidon li ha kesakramen bekutam keduan ngai yemi nolol ke baro ban gatrang bamen wan hapo kemensim jonga namar ba menta kumni ngamla ban priang yemi ha kesakramen bekut tuan hapo kedon nur jonga ha kejinglong mensim ngapiam yemi hala kedon nur ban ngapenya so yalade ban mi wacha bangan klachu nami Ngaya thu shisha hapi Lada unu na pi Haperthai ukwa ban pan ay En ai ha uda ukpa jongau bahabneng ong uturai To nginya duai Kokpa Ka Eucharis bangilale niam Kalalong kalat penkoj Yagi jingpang bakan jaman sim jongi Ai bagani ka jing kasem Kristan jongmi kan nang klain hapo ka jing sumar sukher jongmi ni panya kani lengbau Kris uturai jongi uturai udon ringkat patpi leiberan buat bangkar kui pi ukpa baru khon baru mensim bakoi amen tuilet suk ya ro ya uturai daga jing em jongpi ngis namo yahweh Nakalen tibneng ke nomor jingruai san spa lai husan san lai san Wan yai bana kutrai hagamit badum basni pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bad baktin yana lem ti jonga kacnai kaboru kaduna yami ngakot kerpat hampa ngayo jingklan wan yai bad ngakutrai hagamit badum batsi pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bad baktin yana ki mau chân thốt kiên cung ta teng teng nga ur Henry mi don hajan ban rap haba nga tron wan yai ba
bat si pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat ten yana kum bayaga yong sendan ne penjajai kum jo ya jing pensyoi ki ba kernyom yana wan yai bat ngaku trai hagamit badum bat si pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat ten yana ai bor yana ban wem yul o baga dom niu ya ga do nu jonga bat ya jing mu jing kha wan yai bat ngaku trai hagamit badum bat si pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat ten yana kum ba mela pen ko yaki bat ko matla kum ta yang pen klein haba ngas ngau dola wan yai bat ngaku trai hagamit badum bat si pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat ten yana Kabrom hokpa badahau kun badahau mesim bakoi kumbala long bam kong kumjung ta badbarbo jinam la jinam amen ko don nuot bakoi tam Jesu Tôi senangi ko Maria konang irap jengi ki Kristan kedua nak tanda jengi ha ka kerteng pa badakun bad mesim bakoi amen en yero ya Jesus Christ Junom la junom amen